Uba komandar Siang Pliang, uwe neki samlarang ba jong kadong katai mokorwat. Ubadeiru haka juga por unoyalam ka Hills Farmer Union. Haka sengi ba ar ulayo ba no jingarap daki kot pule, sya uwe neki samla pule ubadena ka senong Poja Ut war Southwest ka Hills District. Ka jingi olat ba no senyang jong uba Siang Pliang, sya utu samla ublatip kerteng wales man Siang Diar ar place nem karta. Kadai hadin balui leng ba ka jingtho ai ki komen leng ba ki social media. Nakaliang uba komandar ulai mensim i ulesman bawatla uwana kaluying baduk. Umde baduk mensim henrai ke bau temu ka jing ude banlong uba slur harengkat ka jing minot menteri stom ka jing pule kenang bakalawe ba udan kanom long ka basep san kan san senang dong tawaki tiki ay adik parala men diskurs kan ngalem awe para kado kan kado ka cu ena asal bati bro cu pas kuri bro yang pa cu ya bala kat pucak ong dade bula de ka kene kibi ongan keren ngan prinsip tho ya mai bat ngan wat i lat jong arab bangan pendep ya kataka ayah ka bunga tham ngaya ban pendep ya kataka lo ya te bunga kwa ban kule tang kata kimi ya song lang haju upa i jong dei tang unong shat ya kini sipai kuk jong sipai dei naka jing tre sistem ju kelalong presiden juga Amerika Narendra Modi kumbang itip umdai bawan na kataka ying kasem kumbang itip nomor kuat yang utau chai wala regi kelalong riu khau jong kapartai dengan kuat ban tentu yipi bala fidan kuno kanu ka aims haka jing im gejong pi ban pule kanom dan kata gumangal ong ka jingdu kanom la ban khang yipi ba pin poi seklar jong kanam namar ba mentale ki don kini ki education loan nada lang phaban pas bha pe nada fikwa pule doktor kila banyo ya kata ya kan no ka kama fikwa ro haba phidon ka thong em pendai jing thang ta banga kitbok reweng pi ba phin le bha ni exam bat ya ka aims ke jong pi ban pen urlong ya kata bat nga kenturu ya ki para samla makin sim ni duk sa ba jong pi bakim dai ban shu ri no ban ong oi mei pa mla shu ban thitkwat nga nam le school shu em ka society ke beri kujungi ke di bani arab ye ki samla ki bakum mapi ada ki don kum shisha mapi ke bakwa ban kuliah ndai kitu ki ba ong ban shu le kai ka tu ngam ong ta ndai ba khang shisha ngasu thu pi kwa ban kuliah loya na kentu ye pi ba pin pendap ye kata gajing kuliah ngai skam pin ngadon gajing kerman ai ban nganye I'm very optimistic that pin pendap pin clear ya ka im gajing pi